na ka kitab usira kalanong kapasaw-kusaw kadakod iway bat shipo hadu khatsan. Tu minta ngin yaro ya kibriu kibadonnam majiki kpatan men jongki ter shiter Henry ladon kibriu kibadab da kajing isin a badyaki kambahok jongki ompat klen kaspa kapo kansa bad kikhun jongki bad kajingyo pateng kan hiar shala kikhun kiksiu jongki ki bad triang ya ki jutang bad kumjuru kikhun jongki namar jongki ki pateng jongki kinne shi junom bad kaburong jongki kan omlem ya ki medyap jongki latep ha kajingso bad kakerteng jongki ka im pateng la pateng ki jait ben riu kin pen bana ya ka jingsta jongki bad ki jingya lang kin ai jingya ro yaki ka ktien jong utrai ka sam arpusaw kadakod uway hadu Henry ka kendo baro shitalop kalong ka jong utrai perthei bad ki basyong haka ula seng yaka halor ki duryaw ula penskem yaka halor ki ka liwlong mano ban kiu ya ulum utrai mano ban yeng ha gajaga kentang jong tang ubukhuit ka perkhan ban ka kam ubam ju mane ya ki Blei thala bad ubam ju smai shukor une undo jingker khu na utrai bad ka bainong na ublei nong penem kumne kapateng benriu jongki pawat yu ki pawat ya ka khmat ublei ujakom ka gospel kadkum Marcos bukhuit klanong ka bashiho kadkhot kadinyo hadu arpuway kadba ujisu udami banlet jinglen uway ubriu ulawan mare ula dem kho siu hakmat jongu bad ula kelli yo ko nong hi kai babha ngadei banle ayu banyo ya kajing em bom jukon balei phikhot yanga u babha la kelli ujisu omdan ubabha laitang ublei marway phitep ya ki hukum wat penya wat klim wat tu wat lamler wat le klop buram yalau pa bajala kakmi ko nong hikai uta ubriu ulaong nadu dang khenna ngala ko mu ya kini ki hukum paro ujisu ulapek i yu pat ulaong satang ka wei phidang tuna khile di baro katba phidan bat yasam haki badom kumta phinsa ken shows pa happening nangta ale to bod yana ka gospel jong utrai